Sorkar kaba mynta te naduh por lockdown ruh ka dei kane hi ka sorkar kaba synshar kaba la kwah ban tylliat im im peit peit ïa ki barit baria. Ïa kane ka sorkar te nga pyrshah jur. Ngam hun ngam suk re kane ka sorkar te. Te na kata ka daw nga shu kyntu kan ïa phi ki paralok parasnam ba jong, nga ong ïa phi, lada jop MP u Prah un don hangtai hapoh parliament bad kane ka sorkar kaba mynta kaba rule hangne jylla jong ngi, la ïa bang bha. Lada kim ïa sngewthuh jingmut ruh, ka mut ki jingmyntoi nangta kin ym ïoh shuh. Lada kim pynbeit ruh ïa kiei kiei baroh khoit, ki la duh jingmyntoi. Ba kin bam ei ruh kim ïoh shuh. Te na kata ka daw kumba long mynta ka mut ïa leh katba mon, leh thik kum pisa la jong. Hynrei baroh khoit kato kaba central government ka ai ïa kane, ïa ka bhah kyrpang ïa kane ka sorkar jylla jong ngi, ka dei hi jong ba bun balang, ka dei hi jong u paidbah. Na kata ka daw ki sa ong synshar paidbah, tang ba kine ki MLA jong ngi kim pat don maloi imat ban pyrkhat ba kata ka synshar paidbah imat ki jop hi da lade ne, tip, dei ba ki shu thied da ka spah pisa la jong ne, tip ki lehkai haduh mynta ruh kane ka pisa dei pisa jong ki shimet ne. Ki ïa mut kumno tip. Nga i ka rukom bhah ruh ka long ka rukom bhah ban ïoh ïa kata ka smart city ruh ne. Nga i beit shane sha na ka bynta jong ngi ki Khasi Pnar ne ka mut long ai bhah hangne leh kumba ka dei ka pisa jong utu u Conrad Sangma shimet. Sha Garo Hills ne 330 klur. Ïa ka Jaintia hangne ai tang 79. Kata ruh ki nongsynshar jong ngi ki ïa sngap, ki hun beit. Kaei kane ka plan? Kaei kane? Ka mut la ïoh pisa baroh khoit don teng teng ki shim ram na bar na ka World Bank ei kumne kumtai ruh ne. Pynkit ram pat ïa ba bun balang. Tu ba wan hadien na ka sorkar ne. Te ka mut wat hap kit ïa kata ka ram ba shim na kane ka sorkar. Ïa lada ki man shuh sorkar ruh, ka mut ki la dep shim ram ma ki. Ki la kit, ki la bam ma ki, ha ka dohjem dohjem ka mut. Uba wan hadien ka mut un shrot ïa ka shyieng. Kane ka dei kaei kaba nga ïohi ka jingleh jingkam jong kine ki nongïalam jong ngi. Te dei na kata ka daw kein.